Basan Pupra. Shim ya kajing ruai ban sedang ya kamas Bakhuid nak nambar kawah nyau pausan ban sedang ya kamas Bakhuid ngin shim ya kajing ruai ke nambar nyau pausan Amin ya
Government ko para ipidang subhaya pi ha kene ka Sngi ha kaba ni yayok benta ha keriti jingle niam jong ka jing khawai bakhadu jong utrai ka ayom len ka bangi rakhe man ka snem ka don sau pho Sngi but kini ki sau pho Sngi ki kut ha kane ka Sngi yang ka Sngi Palei Bakhuid ini ka Sngi jing kenmau jing seng ya ka Eucharist Bakhuid but ka kut ha kini ki lai Sngi ki bangi ongru ka triduum jong ka Paskha lene ki lai Sngi jong ka Paskha ti ka triduum jong ka Paskha kadai ka ta ka balong hakliar du jong ki jingle niam hapo ka balang ka jingle ka snem jingle niam hapo ka balang ka poi sakliar anda poi ka ne ka lai Sngi jing pen kre hadu ka Paskha ti kani ka lai Sngi ne lani kani ka triduum ka sedang da ka Sngi jong ka jing khawai khadu jong utrai nang tabut sa ka Sngi thoding Bakhuid ka Sngi bangi ken mau ya ka jing sha sitom jong utrai ken rat jongi nang ta sabut sa ka jing mipat jong utrai Yesus Christ te da ka bangi sedang da kane ka Sngi Palei Bakhuid ya ka bangi ken mau ya jing seng ya ka Eucharist Bakhuid pa de ka jing khawai jong utrai bat ka bangi peteng hadu ka Sngi utrai Paskha janmit kini ki Sngi kilong ki Sngi ki ba kong san bat ki ba don kam nakapanta ka jing long niam jongi hapo ka balang hapo ka snem ru baro ka we de balai kini ki lai Sngi kilong ki ba don kam nakapanta jongi namar ka jinget jongi ha ujisu ubala yap ne ubalami padru ka kadon kajing maya kabajiliu bah wat ba kini ki Sngi kini ki lai Sngi ki long ki jing maya ya ki ba ngi pen menta hakabalang leng bajong ki leng do kamas ka sedang kumbaju sedang ya ka bangin sai yui kat ngi sai yo benta menta ke janmit nang ta kan sadon kapor bangi ruai ya ka Gloria ya ka ba ya ka ne ka jing ruai Gloria ngim siam la ruai baro sau pho Sngi jong ka ayom len ngin sarwai menta bat ngin om ruai hadin ka ne ka jing ruai ka ha ka ne ka janmit tat hadu ha ka Paskha biang sa sisin ti hadin jong ka ne ka jing ruai Gloria baro khoi ki jing mo jing perkhat jingi ki jing duai jingi kin salong jai jai ki jing ruai jingi kin salong jai jai kin selam yangi sya ka jing perkhat ber ka jing puson kham tame ya kane ka ba ujisu ulale na ka panta jingi ban pen im yangi ban siu spa yangi da ka ba u sya sitom ya lade da ka ba u duai ngi kin mau banadu kane ka Sngi ujisu ulai sya ka kper bat ulai syong ban duai kerpat hau blei ban ong hau blei ba un weng no ya kane ke jing sya sitom ba udei ban sya henre ula duai ngiken mau ba ong om kat kum kamon junga henre kat kum kamon jume te kane ke jing le niam jungi ha kane ke janmit ka sedang kumta bat kayai ter kalam sya kane ke jing perkhat bat kumbai ngiken mau mangi jule man ka snem ngi hap ngi penkut daka bangi duai jar ngi don bentalang ngi syonglang bat ujisu bat ban penken mau yelade hadu kano utrai usya sitom nakabantai jongi. In this Holy Mass we shall pray for Caldinos and Cereline, their family, for good health. We shall also pray for the family of Elsinora Dakar and Augustine Nongse, especially for IT Mary, who is celebrating her 16th birthday.
Haggertagupa, Badukun, Badumensim Bakhuid. Kajingi Jung Try, Jung Jesus Christ, Bakajingi Jung Blay, Lamaka Jinsulok Jung Mensim Bakhuid, Kindon, Ringard Batpi Baro. Mindakasni, Nilarung Shaka Tridun, Kabamut, Kajingduai, Pengre, Kabalaisni. Kamas Bakhuid Ba, Mindaka Janiat, Kadeika Amas Junga Jingawai, Ba Kadu Jungutrai. Hakareka Rukom Ka Barang Ka Kemau, Yaka Jingsek, Naka Jingbu Jungujisu, Yaka Sacrament Bakhuid, Akami Jingawai, Bagatu Ringad Baki Apostol Jungu. Tongin Ya Penkre, Bandrung, Shakane Kaneka, Paska Tridun, Daka Jingir, Bajing Tieng Burom, Yau Jisu, Ubala, Wan, Banpenim Yangi, Dagabas Shayab, Luka Jingpa Jungu. Tongin Banraya Ki Jing Shitom, Ki Jinglong Pok Jungi, Shau Jisu, Nangbawan Penko Diangi, Bangin Long Kibabit, Banshim Benda, Hakaneka Jingle Niam Bakhuid. Kohimen Kopara Tongin Kubur Bang Long Bob, Krimban Long Kibag Lakre, Benlayam Yaki Jingmea Bakhuid. Ngapla, How Blay Pa Badan Bor Baru, Habi Kohimen Kopara, Mungale Pop Shibune, Daki Jingperka Bakiti. Daki kam baka jingle kut, daka jingle palajunga, daka jingle palajunga, daka jingle pangla bakrawe junga. Markata Daki homin ko para, banduwai na kabinda junga, how try blay jungi. Ublay badan bod baro unisne yangi, badiam dalamab yaki pop jungi. Unialam yangi shaka jingim bamjukud. Amen. Oh,
Tongin ya duai, ngiyalum lang koblay, nakabinda ka jingawai miyet bakandang tam, hagabaw kun balaka marve jengme, hamar ba unsa sait aitino yala de shaka jingyap, ulam pengamti shi jinom hakabalang, yaka jingni yaka batamai, balka jingawai jengga jingi jemu, Tuwai ngi kerpat ba, nakat kereka jingmaya ka bakraw, ngin labantang ya ka jingpura ka jingit baka jingim. Daud try jingi Jesus Christ kun jangme, ubai mat ubasim sharinga bagme, aga jingilong kawe jingumin sim Bakhuid, ublay jinom la jinom. Tangin ni song in score ya kijing pule kiban pen kenmau yangi ya ka history jong kijing pen im kijing pule jong kini kilai tili bangin saya sengau ki alam yangi hakine ki lai sngi kiba ngin saya jait lenti ha kijing pule ke beningkong ya keba yang saya sengau na kitab jong ka Exodus ka penken mau yangi ya kata ka paskha ka paningkong lene kata ka jing yait lenti paskha kamut ka jing yait lenti ka paningkong jong ki pat Israel ya ki ba kila pen kre ilade da ka jing alam jong utrai ban mino na ka jing long mrau hari Egypt bat ban poi syakari jong kejing lai luj kari balakular kini kilai sngi kilong ki paskha nakapanta jongi ki Kristan baru Jisu ulong Moses ubathmai ubayalam yangi na kejing dum bat kejing syak temrau jong kapop sya kata kari kepala kular jong kahima beneng kani kadiban penken mau yangi ba kani ka jing light ke pathmai lene ka paskha ke pathmai ya ka mangi ni penbenta aman abadon ka mas Bakhuid kadiban ya lam yangi na ka jing sya temrau lene jinglong mrau hakapop bat kata kadiban ya lam penpoi yangi sya ka jing light lui lengba jong ka jing ai ha ka jing pule ke baar nakasiti jong Paulus apostol ngin saya sengau ya kaba mau ya tu biang ya kata kebala jia ha kajing kawai keba kadu nangta ha ke gospel ngisem ya Jisu ubadem ha ki khosiu ki jong ban pen kum kadak jing hikai haba long nong yalam kabamut ban long syakri kani kebangi yok jihikai na ke gospel tongin ni syakor yakini kijing pule barok lai teli Kajing pule na ke kitab Exodus kal nong khat ar iwe du prab khat wei hadu khat sau hagito kisngi utrai ulakran na Moses par u Aaron hari Egypt uni ubnai un solong na banta jong pi ubastang ek wei pat ki bnai un solong ubnai ubanangkong jong kasnam na ka banta jong pi khilai yatho hau pa Israel baro ba ha kasni pasipau jong ni ubnai wei pa wei urang ba un sim wei ulang brot katkum ki yeng ki kpa jong ki wei ukhun lang brot man ka khmat yeng pat lada kanu ka yeng ka khandiat breu kat ban bam ya wei ukhun lang brot te uta urang ba unya so lang pat uba marjan yeng bat u pan biang ki breu kat no wei ula ban bam pen khen ya ka jingbun breu na ka banta uta ukhun lang brot jong pi udei ban long batlem ushenrang uba la sisnam karta pila ban sim ya u na gilang brot ne ki blang bat penri ya u hadu ka sngi ka bakhat sau jongni ubnai tat enda baro lang ki pait ba Israel kin ya penyap ya laki blang
hakapor janmien. Nang ta kin sim khendiat kasnam pat kin kalan yaka hakiri shot jenkang paro arliang pat haka shaukat jongki yeng hakibaki bami ki. Kin bami ka do hakata kamit kapala syusang ringkat pat ukbu klam thiat bat ujhur thang kin ya bami ka. Hakini kerukom pin bami ka berkisengkai palapan po kejuti halaki kejat pat udingdu halaka kti pat pidai ban bam kerke yaka. Kalong ka paskha jong trai nabangan yai lengba ka ri Egypt hakata kamit pat ngan syo yap ya khun kong baro hari Egypt ujong ubriu pat ujong umrat pat ya baro kiblei jong ka Egypt ngan satian bishar ngalong utrai kasnam hakiyeng bapisong kan long kadak na banta jong pi pat habang ayo i ya kasnam ngan yai light na pi pat en om wan hier kanu ka jing pensitom pan penjot ya pi naba haba ngasyo ya kari Egypt. Kane kasngi kan salong kasngi jingkan mau nakabenta jong pi. Pat pidei ban rakhe ya ka kum kaniam karukom hautrai pateng la pateng pidei ban rakhe ya ka kum ka hukum kabasi junom. Kaktien jong utrai. Nakasam shispa kanriu kanambar raspa shipo. Praspa Shipo. Kajung Palei baar, kajung Palei na kasithi banungkong Apollos Bakhuid, sagi Kristan hakorin, kalau nong kabakat way kerkot ar Palei hadu kabar penriu. Ko para,
Ngalayop tiang no utrai yakata kabangla IT patengru hapi. Pa utrai Jisu hakata kemet bala set kelayu ula simyokpu pad endau ladep aingu ula kdia ayu pad ula ong. Kane kalong kamet jonga bala ai nagapenta jongpi. Tole ya kene panken mau yanga hakajuru karukom yakokuri. Enda lalabam uong. Kane kakuri kalong kajutang batmai hakasnam jonga. Tole ya kene naba kata sin bapende yaka panken mau yanga namar kata sin bapinbam yau neukpu pat pindi yaka kuri pipin bentai yaka jingyap utrai tat hadu ba unwan kaktin jong utrai Try and don't ringard but pi. Kajingbule nak gospel Bakhuid katkum Ioannis. Kaburong kami kutray. Hashwaka jingawai paska. Ujisu lati bakapor jong ugu u kalapoi ba un yeno yakane kaperte banle sha upa ba ulaid yalaki jong kibalaton hakka perte ulaid yaki hadu kabat kut padhakapor baki abam jamiyat haba uksuid ulala tersu Haka donur ujudas iskariyat ugun jongu Simon baun shadkala yau ujisu bautip yau pa ula aiti lut ya kei baro hakikti jongu badbaun ulawan na ublay badbaun salait fai shaublay ulaing nakataka jamiyet ula loit Yalaka Jain Kup, but Ula Shempiar Yalade, Daka Tavlia. Nangta Ulate Hakab Dabor, but Ulas Dang, when Said Yakik Jat Jungi Sinran Jungu, but Ban Yad Penkriang, Yakida Kadaka Tavlia Kaba Ula Shemblar. Te Ulawan House Simon Petrus, Henryu Petrus ula ong hau kotrai mensaid yakik jat jongam uji sula jawab yau yakei kaba ngale fimla ban snyutu menta Henry fimsa snyutu hadien u Petrus ula ong hau men yem said yakik jat jonga lanoru Ujisu ula jawab yahu lada ngam said yafi finiem don benda lem hanga u Simon Petrus ula ong hau kotrai what said tang yakik ja jonga Henry yakik ti
Badiaka kle jongap ru. Ujisu laong hau utau bale la dep sum dongkam hanseit light no yakija jongu Henry ulakoid nadong shadong badfidong filong ki bakhuid Henry yembaro napi namar ulatip lepa oi uban shatkila yau nakada ka daw ulaong yembaro filong ki bakhuid yenda ulala said yaki kja jongi bad ulakub biang yaka jingub bad ula song biang haraka jaka ulaong haki Adofi sngutu yakaba nga lale hafi. Pikod ya nga unongikai but urtrai but fiong yakabadei namar nga long shisha kumta. Teladama nga utrai jungpi but unongikai ngala said yakija jungpi tepiru pidei ban yapin said kejad markiliang. Nabangala ay happy ka nuksa bapiru pidei banle kumda ngalale yapi. Ka gospel jungu try. Kajinyara yame ko Chris. Maria's brothers and sisters in Christ Jesus. Kung men ko parao try Jesus Chris. Today we celebrate the Holy Thursday. Mata Sngi ngi kermau buram ya Sngi Palei Bakhuid. The Mass of today comes with three important significance. Kamas mata Sngi kawan sengi ya laitili ki kibadon kam. What is the significance of today's Holy Mass? Ki benta badon kiba kongsan lene kibadon kam ha kene kamas mata Sngi. There are three things we remember in the Holy Mass today. Don laitili ki kibangi kenmau ha kene kamas mata Sngi. Can you tell me? Kita ki laitili kibangi kenmau mata Sngi. The first institution of the Holy Eucharist. Kebanikong kede kejing bu jing seng ya ka Eucharist Bakhuid. Second, Kebaarpan institution of the Holy Priesthood. Kebaar kede kejing bu ya kejing long leng do sok blai. Third, Kebalai lesson of humility. kebalai kede kejing yo ji hikai ban long pas ngorit. Jesus teaches the lesson of humility by washing the feet of his disciples. Ujisu hikai yengi ya kejing ngorit da keba mau usai ikikjat jeng ki senran jeng u. Now Holy Eucharist is very central to every Catholic. Wan menta ka jinglen yam Eucharist kadai ke balong pedengdu ya ka jing im jong ki Kristen Catholic man la away pa away. Holy Eucharist is our pride as Catholics. Ka Eucharist Bakhuid kadai ru ka jing sarong jongi kum ki Catholic. We don't find the Holy Mass in any other denominational churches. Nyim shem ya ka mas ya jing le nyam jong ka mas ne jing kenyamas hakiwe pat ki kenhun balang. It is not just a prayer service. Is it a prayer service? Kam dei tang ka service lene ka jing eseng. It is not a prayer service. It is not a prayer service. Oi kam dei ka tang ka jing eseng. What is it then? What is it? Te ka dei ka epa. Can you tell me, being Catholics, what is it? Is it just a prayer service or something else? Hato kani ka hakamas ka dei tang ka jing eseng le ka dei da kumwei pat. Ka ekalong. Any idea? The very sacrifice Jesus suffered for us on the cross is reenacted here. Ya kaba ujisu ula sya halor ka ding pna ka jing sya sitom jong u yakata la penmenta halor ka duan. The same sacrifice, the same death Jesus suffered on the cross is being enacted here again. Yakata ka jing sya yap jong ujisu halor ka ding pna
ya kata ke jing jia kepala jia mensua ya kata la pen mentabiang halor keduan. Jesus had to die himself to make the Holy Eucharist available for us today. Ujisu uladai ban yap ban penlong ya ke Eucharist ba baro mangi ngia yok benta. His body was broken, his blood was shed, and that is what we take part every day by receiving Jesus in the form of body and blood of Jesus. Kamet kapat jung u kalajot kalapra kasnam jung u kadai banjau badai yakane keba mangi iwe pa iwe ngiyok benta hakamas Bakhuid. In every Holy Eucharist, we also celebrate the same Last Supper in which all the disciples partook along with Jesus. Haman badon kejing kenya Eucharist kede kaju kata kepala jia hakajing kawai ke Bakhadu ya keba ujisu ulab ya la shonglang rengkat bat ki senran ki jong u. During the Last Supper, Jesus said, "Do this in memory of me." Ha kata kajing kawai Bakhadu ujisu long tole ya kane ban ken mau yanga. So every day we celebrate the Holy Eucharist in memory of Jesus. Di nomor kata maning hakaba don kajing kenya jong ka Eucharist Bakhuid ngile ya kata kum kajing ken mau ya kaba ujisu ulale laptha. So therefore, it is not merely a prayer service. It is Jesus' own body being broken for us every day to feed us. Di nomor kata kani kamdei tang kajing yaseng rei kede kata ya kaba man kapor kabadon kene kajing kenya jong kamas Bakhuid bau jisu ukdia biang yelade sisisin usaya biang place na biang sachisin. That's why there are millions of people who are so passionate about the Holy Eucharist, who love the Holy Eucharist. Padai nak kene kadau badon bun ba ki breu ki ba shok jing I ya kene ka Eucharist Bakhuid. Now, once I went to the Shanti Bhavan in Shillong, run by Mother Teresa Sisters. I don't know if you know it. There's it's a house for old age people as well as leprosy patients. Te don kawe ka ying ha Shillong ka ba ki sister Mother Teresa ki sumar ye ki temen bar ki bapang ki ba shitam. So I went to give the Holy Communion to a dying patient. Tinggal lek hang ta ban ai communion ya we breu bala hatmer ka jing yap. As I distributed Holy Communion and placed the communion in his tongue, I saw tears began to flow down his cheek. Tikar ba nganang ai communion hau ngayo I ya ki umat ki badang toy na ki khmat jong u. So that sister had prepared that patient previously for the reception of the Holy Communion. Tika sister ke ba don hang ta klapan kre ya u si Sngi shwa ba un priang ya ka Eucharist Bakhuid lomba ka communion. And I saw sisters cleaning up their wounds, just touching their hand and cleaning up their wounds. I asked the sister, how are you able to do this? Pat nga yu I ya ki sister ki ba pen khut ya ki tu ki jingmong ki ba don hakamet jongki pan ngala kili ya ki kumno sister phila ban le ya kane. Sister said, it is because of the power of the Holy Eucharist I receive Jesus every day in the Holy Mass, and Jesus gives me strength to do this. Bahkan ni ka sister kalau jumpa ke dia ka Eucharist Bakhuid kepala ai inga ya kane ka bor mar man haba nga don ha ka Eucharist Bakhuid ngayo priang ya Jisu te dei ma uhi ba ai ya kane ka bor. So a woman passionately in love with the Eucharistic Lord. Bahkan ni ka dei ka breu ka ba I tap men sim ba ya utrai ha ka Eucharist Bakhuid. There's a great saint who loved the Holy Eucharist. Her name is Saint Gemma. Bagaimana saya kewaipat ke Bakhuid ke ba I tap men sim ba ya ka Eucharist Bakhuid ba kerteng jongka ka dei ka Gemma. She would spend sleepless night in preparation for the reception of the Holy Communion the following day. Bahkan ni kajupan kre simit kenang bahkan du biok priang yau Jisu haka Eucharist Bakhuid haka Sngi ke babut. She would say, I am waiting for the time Jesus will possess me, and in turn I possess him. Kaju ong banga ap ya kata kapor haka ba Jisu
un shimti yanga but undon hanga. Do we have that kind of longing to receive Jesus in the Holy Eucharist? Hatong idon em kum kene kejing ang nud ban yo yau Jisu haka Eucharist Bakhuid. Now, on the other hand, we find there are people who dislike Holy Eucharist. Nang ta hakoi pat kaliang ni siamru ya kibriu ki bam sngau tenat ya ka Eucharist Bakhuid. Some of us may be among them. Let's say don na preng jungi balong kumaki. There are people who say that Mass is so boring because the same person celebrates Holy Eucharist every day and it is almost like a one-man show. But i ba dei uju ubreu ubaju kenya Eucharist Bakhuid. But man kapor badan kenya Eucharist Bakhuid ubade tang utahi uju ubreu dei golong boring ba. What makes the Holy Eucharist very special to us? Te kei kepa penlong ya ka Eucharist Bakhuid kepa kerpang yengi. Is it the ritual that we perform here? Hato kade kene kajing le niam le rukom hang ne. Is it the decoration at the altar? Hato kade kajing penriam ya kaduan. Or the beautiful choir? Ne hato de namar bagi nong ruai berwai bha. Or the eloquent preaching of a priest? Ne hato kade kata kajing yalap jong uleng do. It is not any of this that makes the Holy Eucharist special. Om dei kine ki ba penlong ya ka Eucharist kepa kerpang. Holy Eucharist is special because Jesus is present here who loves you and me every day. Ka Eucharist kolong kepa kerpang namar ba de ujisu ubadon hangne hapreng jungi ubakerku yangi iwe. Now in the Gospel of John, chapter 6, this whole chapter is dedicated to the Holy Eucharist. Waraga Gospel jung Yohanes kalong kepanriu, ba ya kene ka lenong ba ju ong berbor ba kade ka lenong Eucharist. This chapter begins with the episode of the multiplication of loaves. But ya kapa sedang jong kene kelenong, la sedang ya kajing penroy jong Jisu ya kikpu. Now Jewish people, they were very proud, they were feeling proud that they got manna from heaven given by God Himself. Maki pahaj ju ki long ki breu ki pas ngau sorong nomar ba yaki da ublei hi la ai haki ya kamana nabneng. When they were wandering in the desert, God provided them manna. What did they get? Baraba kidang don ha kari kenja hari siap ublei ulai ki mana balait nang ta ki layo ayu. By consuming manna, what did they get? Da kaba ba mana ki layo ayu. Life. They got life. Ki layo jing im. When Jesus multiplied 5 loaves and 2 fish, what did they get? Abau Jisu ula penroy ya ki santli ki pu artri dokha ki layo ayu. They got life. They were able to preserve their life. Ki layo ya ki jing im. This is where Jesus says, I am the bread of life. I am the bread of life. Pada hang nei bau Jisu ong ngalong ukpu jong ke jing im. Those who take part in me, those who eat of me, those who drink of me will never die. Begitu ki baba menga ki badi yanga kin om yap lanoru. Jesus says, your ancestors ate manna and they died. I am the bread of life. If you eat of me and drink of me, you will have eternal life. Jisu ong ki partemen jong pi ki labam mana bat ki la yap. Henrei uta ubabam yanga badi yanga unyo ya ke jing im bom jukut. So by taking part in the Holy Eucharist, what do we get? Tinamar kata apa ngilai cak Eucharist Bakhuid ki ki bangi yo. What do we get? Tell me. Ki bangi yo. Eternal life, not just life. Eternal life. Life is over here. Eternal life continues to exist. Om dei tang bangi yo jing im ring yo ya ke jing im ka bom jukut. Om dei tang ke jing im hang ni. Her jing im bom jukut. When Jesus said, whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. Some said, this is a hard teaching. Who can accept this? Prabu Jisu ong utawa bami nga unyo ya ke jing im bom jukut. De don na pedeng kitu kipa don hangta ki laong kane ke de ke jing hikai ke ba mano balapan pediang ya ka. Many of them left him. Bu na pedeng jungki ki la ino ya u. Did Jesus call them back? Hato Jisu la khot ya ki?
Did he call them back? Hey, come back. I will change my teaching. If you are not accepting it, I shall change my teaching. Did he say that? Atau Jisu ulah kau deki ale nga wan pai biang changa ngan sahikai pi mdei dakato ndre ngan ong pi dakumwei pat. Jesus did not call them back because there is no mincing of words here. This Jesus means it. Only by taking part in the body and blood of Jesus, only then we can have eternal life. The only way that we can go into eternal life is by taking part in the Holy Eucharist and receiving Jesus every day. Pada kene hapa Jisu uang kumne umdon kanu kajing artatin ya keba ulah keren nomar ya kata keba ulah ong ba kita kipa bam ya u de tang da kumtahi bakin sayok ya kajing imbom jukut. So it is not the beautiful decoration here, it is not the beautiful vestment that I wear or the beautiful choir or the people here that make the Holy Eucharist special. It is nothing but the eternal life Jesus is guaranteeing us all is what makes the Holy Eucharist special to us. Then markata omdei ki jing penriam ne omdei ki breu omdei ki norwai bapunong ya Eucharist buku jenre ya kajing don jeng Jisu hi ubah riangi sya kajing imbom jukut ya kata keba long ka pedeng du. Don't look at the priests here. Don't look at the priests here. Don't look at the people sitting here. Don't look at the elders here. Don't look at the leaders here. Do not watch them. Look at the Holy Eucharist. Look at Jesus. Wat pet ya uleng dok soblei ne saudong jong pi ne kinoyelam ne ki rangba re pet bet kleo tang sya u Jisu. It is your contract with the Christ. It is you are going to be good not because others are good. You are going to be good because you love Christ. Apa ha kajing imru ba kajing ele banlong ki babha umdei tang ba ngi kwa banlong ki babha andre de namar ba ngi I yau Chris. So now once we have received the Holy Eucharist, we become what? We become Christ himself. Persona Christi. De namar kata haba ngi simbenta ngi obenta hak Eucharist buku ngi kela kumno ngi kelalong ki Chris hi. So all those of us who receive Jesus every day, when we go back home, we are not the same people. We are going as another Christ. We are going as Eucharistic people to the people in and around us. Tena berkata, haba ngimi nakajaka bang ngiyok bentaya ku Eucharist buku ngimlek pai syu saying ki ju ki breu re ngi kelalong ki Chris ngi kalong ki weipat ki Chris haba ngilek. So now when I receive Holy Eucharist, I become duty bound to be of service to my brothers and sisters. Tena berkata haba ngilek kumta kadai ke kamram kadai ti jongi ba ngi syakri ya ki henmen ki para jongi. So this is a great lesson Jesus taught his disciples by washing the feet of his disciples. Pakane kadai ke bau Jisu hikai ya ki senran jongu dakaba upen I haki dakajing sat kejat. After the first Holy Eucharist is over, Jesus got up from his seat, removed his outer dress, and he began to wash the feet of his disciples in humility. Berhadin jong kata kajing kawai jong utrai Jisu la yeng jong kami lalau ki jan ki bandalor pat ulah sedang ban sait ki kejat jong ki senran. Answer me this question. Whose feet did Jesus wash? Diken kajing kili kan hang ni kalong ya ki kejat jong no Jisu ulah sait. Whose feet? Ya ki kejat jong no Jisu ulah sait. Disciples. Ki senran ne jong no. Who are they? Who are these disciples? Tell me. Who are these disciples? Te mano kita ki senran jong Jisu. Are they all good? Hato barakot maki kilong ki babha. Are all the disciples good? Holy? Hato kilong ki bakhoi ki babha barakot kitu ki senran jong Jisu. They all have their own problems, right? Barakot maki kidon lagi jong ki jing long bat ki jing jong ki jing im. Saint Peter denied Jesus 3 times. U Petrus ulah len yo Jisu laisen. Judas Iscariot betrayed Jesus. Tu Judas Iskariot ulah syet kelayo Jisu. 2 disciples
wanted to sit on either side of Jesus. Arngut ki senran jong u Jisu kiladon ke jing trang ban long ki ba krau da ka ba syong hakaliang kamuan bat kadiang jong u Jisu. One of them was a man who doubted. Who is that? Pat we na pedeng jong ki ulong breu ba artatien udai uta. Who is that? Saint Thomas. Wai Thomas. So this is a band of disciples with imperfections. Te kini kidei kun hun jong ki senran ki badon tang ki jing bom janai. So it is these imperfect people Jesus washed. It is their feet Jesus washed. Tian berkata dei ki kicat jong kini ki bau Jisu ulasai. So whose feet should we wash now? Tian berkata mengipat ya ki kicat jong nong idei pansai. Not the feet of our friends, not the feet of people who are good to us. Then whose? Om dei ki kicat jong ki perlok jong i bat jong ki tu ki balek bhai ngi. Tian berkata ngidei pansai ki kicat jong no. So we are invited to wash the feet of the people whose sight we cannot stand, people with whom we cannot relate, people whom we hate, people who are against us, people who speak behind our back. It is such people that we must find and wash their feet. Tian berkata yang iru ngidei pansai ya ki kicat jong ki tu ki bam don hakaliang jong i. Kitu ki ba ngisun kitu ki ba ngisi ya kitu ki ba don gejing ya kan at bat ngi ya ki kicat jong kum kita ki ba ngidei pansai. I want you to all to just think about it now. Just think of the people now, those people you don't want to wash their feet. Just think about them. Ti hakane kapor syu perkat halade manta ya kitu ki breu ya ki ba ya ki kicat jong ki phim kwa bansai manta. If people you hate, if they are right before you, will you wash their feet? Tell me. Will you wash their feet? Haba don ki breu ya ki ba pi isi ba ba don akwat jong pi hato phin sai ki kicat jong ita. Will you? Tell me. Will you? Phin sai No, we can't. If you say you are not ready, then we cannot be part of the Holy Eucharist. ti la dang ong bang ngin om sai ti ngi ngim long ki ba bit ban long ban yo ban ta ha ka Eucharist. Because Holy Eucharist is what? This is where we get reconciled with each other. Namarba ha ka Eucharist kedai ha kedai kata ka jaka ha ka ba ngi yasuk iwe ya iwe pat. So today as we celebrate this Holy Thursday, this is something that we must all decide, that we will love the people who we hate the most. Tian berkata hakane kasingi e ka bau Jisu panangi iwe ka long bang ide ban I ya ki to ki breu ya ki bang ida isi hadu kata-kata. Run into your families, run into your society, run into your community and find people whom you do not want to associate at all and wash their feet. Le sha ki snong ka thau sha balang cha ki marjan jong phi bat shaki sai ya ki jat jong ki. Washing the feet would mean be of help to them, be of service to them, love them as they are with all their limitations. Ban ong ban sai ki jat jong ki ka pamut ban le shaki ha kham tam ha ka por pa maki ki don kam jing arab bat ha kinu ki pa maki ki don kam bangin le hajan jong ki. And thirdly, today is also a day on which the holy priesthood was instituted. But hakane kasngi kedero kasngi hakaba ya ka jinglong lengdo soblei laseng labu. Who instituted the holy priesthood? Tell me. Who? Jesus. Okay? How? When did he do that? Kumno u Jisu ulale ya kata During the Last Supper, what did he say? haka jing khawai bakhadu kumno Jisu laong Do this in memory of me. laong le ya kane ban ken mau yanga. So now priests are the followers of the same disciples who were told, do this in memory of me. Dia berkata kileng dok soblei kire kinong bud ya kita kiju kibreu haki bau Jisu laong le ya kane ban ken mau yanga. So all the powers given to the disciples
are handed down to the disciples, followers who came later. So this same power is continuing through the hands of the holy priest. Dia mar kata, ia kata kepau jusu ula ai bor, hai kita kisenran, hai kata kapor, ia kata kabor la ai pateng la pateng, ia ta banyo benta, berban pen benta, ia ka Eucharist. So today is our feast day. It's a feast day of all priests. You are supposed to wish me actually. Dia mata kasngi, ketika kasngi buram, namar kata jong kiling dok, dia pila dei ban ai kublai yang am mata kasngi. You want to wish me now? Happy feast day. Thank you. I'm asking from you. See, we gossip sometimes about priests. Do you do that? Do you gossip about your priests? Dia berkata, aku kini kasngi, kau menong atau pin yakren, ya lap lorni, cepang kiling dok. When priests are not up to our expectation, we sometimes begin to criticize them. It's normal. Apa ya kajing la jong kiling dok, lani kim poi syakata kapa mengi kimi lenti kiling dok baki kidei ban le, lani kidei ban la. Di ngi Ukraine ban ke no yaki lane ngi thau yaki jing duna jong ki ngi kedau yaki ta ki jing duna jong ki haki wei pat para riu pai ba lane haki wei ru. On the day of the ordination, we find lots of people want to have photographs with the new priest, correct? Te ha te nang ta ha kum ha kasngi jing pen kentang nondok bun bhai ki briu ki kwa ban le cha u ne uleng dok thamai. You want to kiss their hands. Ki kwa ban dok ki ti jong u. You want to have photographs with them. Ban sondur rekat bat u lene bat ki leng dok i barang sudap pen kentang. But with the day of ordination, we completely forget them actually. Hendrei ha ka jing sisa ha kum kata kasngi ba krau jong ki ni klet ya ki ha jing sisa. You may have priests from your own families. Ni les ni don ki leng dok ha ki bahai hasem jong iru. How after the ordination, how many of you are really praying for your own priests from your own families? Berhadin ke sngi jong ke jing pen kentang leng dok atau kanongut na pedeng jong pi ki berduai na ke pentai kini ki leng dok jong pi. Do you pray? Do you pray for your priests? Atau pi duai na ke pentai ki leng dok jong pi. It's not an easy job. Is it an easy job? Kamde ke ba mo ke basuk mo ban duai bi lenter na ke pentai ki leng dok. You know, one priest who is a vocation promoter, he went to a parish and he told the young people, young boys, maybe students who are in class 10, he said, you know, I am in my place, I got a big house, I have a nice car. How many of you want to follow me? They don't weigh ulang do uba ju khot ju wer sngubha ki khana samla kam sam ki sinrang sya ka jing long leng do tu la le chakwi ka jaka ula ong ha kita ki khana ki de ki ba pule kelas 10 ulong ngadon ka wei ka ying ka itnat ka ba he bat ngadon ru ka wei ka kali de kanungot na preng jing pi wan pin sawan bat nga. This priest said, I have plenty of money. I am having a very comfortable life, luxurious life. So how many of you want to follow me? Ulo ongru bangadon sibun kapisa nga im pahu pahai di ka nongot na preng pi kwa ban wan bat nga. So how many of you want to follow me here? Di ka nongot pi kwa ban buat yang nga hang ni rakti. I have nice car. I have nice house. You want to follow me? Ngadon ka ying ba itnat kaliru ba itnat kanongot ba kwa ban buat. Nobody wanted to join the seminary. Nobody wanted to follow him. Syamladon mana menoru balakwa ban buat ya sa seminary. Because we know life is not that easy. Namar kitip ba kajing im kamlong ka pasuk. So what I am trying to say is that this life is hard enough, so we need to support our priests with our prayers. Tinamar kata apa ngitip bakane kar kom jing im kelong ke ba tinamar kata ngidon kam ban kersan ya kileng do jongi. Now if priests are healthy,
the whole parish will be healthy. Te lada ki lengdo ki long ki Bakhuid ki Bakhia ki Babit ki Babiang te ka paris baro ka weiru kan long ka Bakhuid ki Bakhia ki Babit ki Babiang. So when we don't pray for them enough, they may grow weak. At times may find them not according to our expectations. Tin mar kata lada ngim duai na ka pentai jengki te kin satlot bat pin sem pin om sem yaki kat kum ka jeng khimi lenti jong pi. So on this day, as we celebrate the Holy Priesthood Day, I would like to ask your pardon on behalf of all the priests. Te namar kata aku makane ke Sngi jingken mau burom ya ki lengdo soblei aku makane ke Sngi ru ngakwa ban pan map na pi na kabanta barok ki para lengdo soblei. Sometimes your priest may have offended you, hurt you by words, not intentional. So here I am to ask your forgiveness and pardon on behalf of all the priests. Forgive them and begin to pray for them. They need your prayer. Tin namar kata lese kidon buon kipor kiba da kaktin Katolik ngi ki lengdo jongpi kila penmong ya pi. Tin namar kata aku makane ke Sngi pan map na kabanta jong barok ki para lengdo na kabanta kaktin Katolik paling la kren paling la penmong ya pi. Mentakum ni insadon ka cingsai kejat ya ki senran ya ki ba hajika jungki mentangi don hang ni khamat jungi ya ka ba ujisu ulale ya ki senran mentau ulung dok soblei unle ya kini ki khat arngut ti ulung dok soblei ya ka ba hang ni ngilajit khat arngut na pring jungki ti lengba jong kani to ngin yo jing hikai na unong hikai ubakrau balong ujisu banlong pas ngeurit banlong ki ba syakri ya ki hinman ki parajungi te dakane ka jingle ya ka ba ujisu ulale tungin yo ya kane ka jing hikai. Nhìn shim kan nambar jingwai ke bah nyau po kendai. Nyau po kendai. Aji
shim ke jing ruai jing terwa nak nambar nyo pupra. Prayer of the faithful. Prayer of the faithful. Kohiman kopara baid hakaneka jingmen paska togin yaduai kam shirtem hau blay pamau balas ngap isne yaki jingduai baki jingpa jungkun baid jung mendawun ngaba mermi yangi haka jinglong rit jongi. Kajubab jong pi kalong atrai tu syashkor ya kijing duai jongi to penroy ya kijingi jongi skor kijing duai jongi to penroy ya kijingi jongi nak bentau pa Bakhuid ki bishop bat kiling do barok keleng ke pertai bahaba ki alam ya kebalang ki dei ben penpau ya lade kum ki syakri jong ki breu silenter kijingim ha kijing syakri ya ki ya ke gospel da ka mensem bat ai tilut to ai ngin ya dua ya utrai atrai to syashkor ya kijing dua jongi to penroy ya kijing e jongi na gabunta ki kenhon balang kristan baro ha kepertai bada ka ba syashkor ya kijing dua ujisu to kin ya long kawe kindop ya long lang kawe ke kenhon lang brot hapo kijing ya lam ukris unong syarai ubatang mau tong nia dua ya utrai atrai tu syashkor ya kijing dua jongi to penroy ya kijing e jongi koble me ba tibba ka jingin jongi hangne kaperthei ka ngad ha ka jingshitom baka jingkadu to shash skor yaki jingang nud jongkido ki ba kirpad batobriang yaki jingduai jongkido ki ba ngi Thou Christ who try jongi. Sngi i ai khamtam la ka batai ki badu ki baperdu hapo paris jungi bara i do keloj se Todo ai ko para baka jingnya jenga baka jingphi kan long ka babrian hun hau blei
upa badan bor baro. Tuai hangi kotra ngi kirpad bagin la banshin banda hakne ki jingmaya namar katasin bala penmenda yakne ka jingnya la pendab yaka kham janga jingsis pa yangi dau Chris utrai jingi utrai undon ringard but pi tokindu helaki donud Tugni ayu yau try ublei jungi. Dash shakalonka bashungho baka badai kadai ti jungi baka jingbarim yangi. Hamanla kapor baka jaka ban ayu yame ko try kokpa bakhuid ko blei badanbo babamjukut lengba u try jungi Jesus Christ namarma u ulong u langdo bashisha babamjukut Uba dakababu ya kariti janga jinya kaban में जिनम उरातरुवा यालदे नंकों ये हमें कुम उन जिन्या बपुन्निन उला हुकुम यांगी बंतुवा या करेगा जिन्या बन के नायाऊ कद्वा इमाम या कदो जनु या कबालाक दिया नाकबिंदा जनी ला पेंक्लेम यांगी बद कद्वा गुदे या का स्नाम जनु या कबाला penpe nakabida jangi la leis su yangi batkumda ringa baki angel baki arkel kitem sim baki hina baro ki paid bilin baki bor jangabnen yurwa yag jingwai yaro yame kadwa klen sange ni penbuna Dashisha melongu Bakhuid ko try katame janga jingu idbaro namar katha ne kirpad yame tupan ko pan ganda yakne ki jing dirwa jingi dakaba pha yau men sim jangme kumgar umjer halor jingi bagin kilal long yangi khamid baskasnam jingi try jingi o Jesus Christ Hakapor baladi noyau badala kamosmoba ulapriam yaka jinshashutom ulashim yau pu badakaba aingu yame ulakriang yau bad ula ai halaki sinran uong toshin bato bam na kanefi baro namar kane kalonka mitjunga yakabayan aiti na kabinda jongpi Hakajukarukom yandala la yabam ulashim yakha kuri budakaba ingo biang yame ulai yaka halaki sinran uong toshim bato di nakane fibaro
namar kare kalong ka kuri jangas nam jonga janga judangam jutang batumai babam jukut yakabayan penmi nakabinda jongpi nakabinda ki babun nakabinda ka jingmab yaki pop tole yakane ban kenmao yanga ka jingmaya jonga jingingeit namar kata ngi kiba penmanda ya ka jingya baka jingmi pa jungu ngi terwa hame ko try ya upo junga jingim ya ka kuri junga jing penim ngi da aingu ai da namar me la yu nyu yangi kiban yak akmat jungme budban shakri yame da ka bas ngirit ngi kripa yame ba ngi kiba yo binda hakamet bakas namu Chris in lo ki bala panyatali kave daw min simba koid to kan ma ko traya ka balang jung me ka balang friang hasla ka perte but to pensiona ya ka haka jingid ringard but o Francis upa ba koi jungi we will but ma vein u bishop jungi but barok hearing lingdo to kan ma lam ru ya ki hinman ki para shanrang but kindei ki bala yot ya da ka bakrmen ya ka jingmi pad dia baro ki balakat no haka jingis ne jongme to briang yaki shaka jing shai kakmat jongme to isne yangi baro ngi kripa diame baringa baka maria to sodi Bakhuid kangmi jong blai u joseph Bakhuid ukorin jonga ki apostol Bakhuid baro ki ring kuid ki bala pesnge ba yame pateng la pateng ngin long ki budban yobindalem haka jingim bamjukut ban ngin yaro bat pendon borom yame daw kun jongme o Jesus Christ daw lembadu badhau kanlong hame uplay upa badan bor haka jinglong kawe jongmen sim Bakhuid baro kapurom baka jingyaro junom la junom kumbala hukum yangi daunong panim bat kumbala hikai yangi da kaktin blay nginud ban ong kokpa jungi kuba bening kanlok bak kateng jungme kanwan ka hima jungme kanlo ka mon jungme haka kindi kamba bening to ayang inya ka tnam jungi kabla sni padwa mangi da kidinga jungi kuba ngi duram yangi shoy and they to pelad yangi ngi krpad ko try na ki jings ni baro haka jings bun jongme wai jings jingsain haki sni jongi nang ba da ka jingirab ka jingis ne jongme ngin leid barabor na ka pop bangin yo jingida na ki jingjar baro kadba ngidang akmi lingdi ya ka jingar ben Bakhuid baka jingwan pad jungunan pinin jongi u Jesus Christ ko try Jesus Christ me ubala ong haki apostol jongme ka jingsuk nga ye happy ka jingsuk jonga nga ai happy wat pe dia ki po jongi henrya ka jinging e jong balang jongme baka ha ka jingspun jongme tuai ha ka ya ka jingsuk baka jingya tele kawe katkum kamon jongme ma me ubayim bat ubasin shar junom la junom
ka jingsu ko try kan dorabor ringat bat phi tong niatrua ya kadaka jingsuk iweha iwei pat hak mi kun lang broad jenu blay hak bi bagit no yaki pop jengu pate sukda yaki bala khod shaka jengu wai jugo kun lang broad Kanambar Arspa Laipulai. Arspa Laipulai. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ni Sngi ame ku Jisu. Me wan po ka dono di jengi. Me wan ka jing im jengi. Me wan ban ai yangi ka jing im bom cekut. Me wan ban long do long snam hangi. Me wan ban perlong yangi ki tempel Bakhuid jome. Ba me wan ban perlong yangi ki wipat ki Kris. Me ublei melwan long breu man perlong blei yangi ki breu. Bangin diop yok banta ka jing long blei jome. Ni long ki berjit kerpang, ni long ki jaj benriu Bakhuid, ni long ki jaj lengdok. Me melapan kerpang yangi hadukat ne. Ni singawo ya me ko try Jisu na kapantakan ne. Namar kam tame da ka jing I jong me yangi. Melawan syakane ka perthai. Ban siu spa yangi na ki pop jengi. Melawan sengi takaba sim ya kajing long breu jongi ban pen I baya kata kajing long breu jongi lapan khoi daka snam bakordor tam jong me milawan ban sim ya kajing long breu jongi ban pen I ba ya ka sitom kapang kasngosi kasngodiau paro me job ya kita daka jing bipat bakhoi jong me Isongo iya me nama kata baro kiba me mela ai ni mela hikai ru yangi ba ngimdon kampen kuslai namar ba beneng jong me ba beneng jong ru utip nadong syero wat ya kajing hap batang iwe isnyu na kakli ya ke babun sin ngim jupoi perkat ndre me mitip lut yangi Nong wai sam rejing akasam kebasis pa lai bundai wai mamitip ablay nadong syadong wat rejing berkat bari jung wat syaba bangin berkat ru metip katne usmar sungeri ribun sin ablay ngim jukan ma taki ke baro tangi dem na khamat jung ata bangi pidiang ya me riyai pen ken mawar bor ya ken roy ke jinge jungi scam ke jingi jungi Shidham ke jingi jungi me Arspa arpunyo. Jing in, me
Aisha kasla shispa iwe nginduai nakbanta baro kiba iet kijong Chris kiba dai kilingdo kiba iet kijong ko Jisu to pet ta kajing sngau iet yala kijong kilingdo to pendap yaki da kajing shirhem ka Bakhuid nakbanta kajing kelak bombot jong kinong ko wat sha bagi ti bela pensre jong ki kin bitingit bagi kita man kasngi kamet baklem thok bria jong wat ai bekir miang sintur jong ki kin bitaklia bagi sau Quran da kasnam kador tam jong Dori ko ikidunur jumki bagi nampit bertai namar kidon ikidak bekerja peneng jong cinglung dudok lunai jumi tukur kui kijing tray jumki bagian seisok berhai baai begitu ia bagi syakri kini ke bertai kinlong yaki kijing tengen ha peneng amen. Tongnia Duai Duai Hangi Koblei Badan Bor Baro Kumara Pentama Yangi Daka Jingawai Mie Jungkun Jungme Kak Hakane Ka Prate Kumdaru Nginloki Babidror Banhun Haka Jingawai Ka Bamjukut Dau Chris Utrai Jungi Utrai undang ringgat batpi Ublay bagambor baro Unkar kuyapi Uppa Padukun Badamun simba kuid Amen Tulay sugyaro ya utrai Daka jingin jangpi Ya kani kapur Kerbaing inang ruai Kejing ruai don kajing hiai procession nang ni syatai bat hadin kani ngin sadon kumbal ong mene lepas sedang insyong berkat boleh Jisu hang ta ya kabangi kin mau ikitin jong u to syarai bat duai rengkat bat nga ha kata kakper ket semeni di tungin ya ingin peteng menta ya kani kajing ipuson jungi ya kata keba Jisu ulah syak sitom dak kebentar jungi kejing yap jungu bat ya hadin kani kerbaing nang ya chatai pin sai ba yakini kejing sop duan berkhoi en saweng mo bat en sa penteli ya kaying mane bat kani kejing teli jong kaying mane en sadon ru kejing tap ya ki dur statue barok bodika dur jong Jisu en sa tap bat kani kapen i mo ya kejing Sengosi jongi bau Jisu layap nak kepentai jongi pat mangi pat ngideban sengosi nak kepentai lagi jongki pom bat pen krek ya ka jinglong mensim jongi ba ha ka ba lasai ka Sngi thoding Bakhuid pengin ken mau kat hadu kat no une ublei ulawan long breu bat ulai syak sitom nak kepenta ban siu spa ingi nak kipom tementa ngini dem khosiu kat bangin nang ruai ne jing ruai nak nombar siu spa khandai pusan bat kiling do bat ki sekri duan kena ya position satai Shispa kendai pusang ngaken tiu kasur jangan pat burung yunong pede wai kena kacing banyak jangan merusin cingin jangan bansi parah
tang saya peteng ya ka cingmane sakramen le penbaik kumne menta kumne hing sedang naka blok A ringkat langki pai ringai ki bawan nala nosba nama kunjang kin syong hakmat jung jisu banduai tekendai sipawa sesedang ke blok B nang tak hadu marsiteng kenta mut hadu kendai samposan hadu sipawa dan sala ke blok C sipawa hadu samposan kan saya isa ke blok D nang ta khadwai sipawa kan sesedang sa ke blok E kata kada jing petang jungi kan kamian tanam tala syai si bejetek in sesedang ya ka lentiding pana in sesedang nang nena groto man nginyai na surok umdai syuh hamadan kum bajule nginyai na surok in sapoisha ying sa jung father nang tangi penkut hang teh hapo Calvary jong ka retreat center tanam tala syai kerparu iki samla la syai piniwan por prabaje pengindio ban kisam la jong kane balang shnong moklam khamtam kitu ki bom sem la leicha nong thmai nam ta katuka ax jong pi te sobha piniwan bania rab ban peniang ne ki ding phana ki jaka barok khat sautuli tanam ta ki prabange jong ba lang shnong moklam pindu biakan mau jemputkan mau pi ban songja na ka benda ki prabange ki ban sawan ha ka Sngi utrai kebun na mau konjang berlanung sebab kalin tiding panala syai kamdai arbaje kumbala penbana namar kala mit palat tingin long sibaje kade kalin tiding pana kajing penbana haka Sngi utrai baladep pinsim no ya kade kajing penbana ka pamenta
baca kata yang maaf yang kita itu atau ai boring itu suku bantuan kecil dan kecil terhadap mesin tanya mari kecil dengan bawa kawai dan mana-mana kawai pas bala umum ini dan baik berpon dan baik ngesem bala dan kemudian nasihat skor barma dan kemudian rumah ini dari meminta melong untuk